kum shibenta banyajan barbanyatli kum ki para samla haka balang bar haka imlang salang par hakinu ginu ki benta banlong ki samla ki bashidhem man haka singi ar phau tarik nailur haka jingalam jong samla Kenny John Nongbri kumu president but isamla Diamond Thaba ibalong kum secretary jong seng samla Catholic umsning parish kalapenlong ye ka annual sports meet jong snam ar hajar ar husan ka bashisngi hamadan football jong ka parish umsning hakani ka annual sports meet haka porman step la sedang shwa da ka jinga marathon hadien ka marathon boot sa ka jinga kenjat football bat basketball jong ki kenthai bat shinrang hakani ka sngi lawan ban penha perdaya ka ke annual sports meet da uba moon star nong dhar kumukong san haka jingdon lang jong dikon likot sing kharmau phlang harangkat kinong kit kam ke SECYM zone 7 kibakan thop na du president samla Rafael Sinkli sports secretary usama Shaprang Rambai usama kitbok and Thaba harangkat ki we kinong kit kam jaga seng samla Catholic umsning parish kani kasngi kalalong shisha kasngi ka basyong shidbha habada ki pongot ki samla na ki hinriu tli ki circle kilawan ban shimbanta bakan thop ya ka umran circle 0 point circle Mauleng Maukhan circle, Soprok circle, Side Sning circle, Bat ko Sning circle. Ya ka baki khon samla kan thei bat shinrang kilawan bat shimbanta da ka jing shong shit. Hak jing pun kot hak ni ka sngi ki nong job hak ni ka sports meet kilong nakalyang ka football jing ki shinrang layo ra jing job da ka Mauleng Maukhan circle persha ya ka 0 point circle nakalyang ki kan thei hak ka football layo ra jing job da ka Umran circle persha ya ka Sning circle arko lan not. Haba phai shika jinga khun haka basketball jong ki shinrang layo ban ra ya ka nam ladu da ka Sning circle bat nakalyang ki kenthei ka Umran circle kala long ka ladu la samru iki khusnam shikinong job ki balai shimbanta haka marathon bat la penkut ya ka ni kasngi da ka jingdwai balaya lam do dikon likot sing kharmau phlang Ya. Ya macam tanya tinggal. Wah, ayo sini. Pas. Ya. Mari buat. Bahajuli. Ina ga jing thap ti ba jam bahaya. Ibaret dakaseng samlaong Sning parish. Nga agi josonguru yai presiden juga saya sama ibala khotsko bahaya nga banganuan belongku bukongsan hakani kesni kumjuru ke jingiron mentalan jong kisama na kazun kumjuru kiwi kisama na kiwi ki circle jong ka parish Sning te kalong ke jingkiman ka bakrau
Hakaba pila pani bias nok tilang ya kani gasni bakan nok gasni ke basongshit mat ke bakamen. Kendiak si gentin al kentin ku mencu pasak halor ke jingim samla jong ni ki beri mo. Jingim samla jong ni kalong kaba kongsan si shahi. Nama balai ki samla borobor kilong kum ka lawai. Jong gajat bendriu bot kum juru jong ka balang. Kumacipkan mayo fi ba nado kipor badagret barbon ni siyo ke jingsneng jingkraw na ime ipa ke jingsneng jingkraw na ime ipa kalong kabakongsan hado kata-kata namar dai kata kabala seng nongrem ya ke jingim ba bahajong fi kan pa pinang he nang san bade nda pila de yo ke jingsneng jingkraw na layeng pi ya kendo pade bat kinong syarai balang. Kinong syarai balang kum kirang ba balang kum ki sekretari balang kum ki father ki sister berkum juru ki badan mata hakikam balang ba fair kani ka penjanai susu ka jingim kristan jungi ibe kum juru ka jingdan jungi ni kiseng ba fair mo kiseng samla kiseng long kemi kiseng long pa kita ro kira ya ka jingim jumpi ki samla banong ka bakam bha susu kham janai susu Nai penlap pada bah ka jingim samla jungi nei kidan kijing te kendon ki bakem ha kita kijing te kendon ki long ba pin ya ya kalenti ki babetin kalenti ki badai pin kan mau ba ka jingim kristan jungi pidi bentip ba gidon sipotuli ki hukum hak ini ki sipotuli ki hukum kidon buon ba ki kendon jong ka jingim ki batte lakam yangi ben ginom yo lat betim lai lui te kum ta kum juru hak ini ka hukum jong balang hukum ju kidon ki an ki kendon ki batte la kamingi benginom em lai lui te barabor hi kumpala tho ka jing tho ka bakot jong ka kot bakot hi ka bible kalanti ke bakem mi kalong ka basitam ha banya ding ta kana ni kum ki kristan ni di banjit kata kalanti ke bakem nambar bali kani hi kalanti ke bakem ka bayarap ingi bangin ya nya kalanti ke badai bakum joro bingin poi sa kathong jong ka jingim kristan jungi Berpindah ya kedai program ada janmit ni ai kuplay ya is monster ibalabon lang bagi balong kongsan kedai program antara janmit hakapan ya penkut ya kedai sport meet jong ka sing samla ka sing parish ni ai kuplay ya president sama Kenny John Nongbri sama Diamond Tabak dari president secretary jong ka sing samla sing parish badai katim ni balok away ki isi member ke balai tristom na ultaban organize kene ka program ya kene ka sports meet jom ta usnam te ka jing lum jingla ka jungki ban lum ban lai ki khon samla ki jungi kene ka snap nyam joka musik parish kade ka ba kongsan ka ban kam ba ban lum ki samla ki jungi North East West, we are the best. North East West, we are the best. แต่ขั้นกล้วยเยอะพินิชาติชีวิตเดียวกินเต็มติบนางดิ่งนางตาอมใส่สนิงสร์เคิลนางตาโซปดอกสร์เคิลเดินตั้งอือ kategori kata kidai na Nayu nayo Kamjam bawa na sok ha ka football base kategori kata kidai na onsning Congratulations ya ka Komsning Sarkil balayo bandra ya ka nam runners up ya ka ne ka football dan football categories. Ya betul kecik takti ya. Congratulations ya ki samla Umran Sarkil balayo ra ya ka nam winners inom jabala do jong Eagles football ha kane ka snem Ahjar Husan ai kecik takti ya betul kecik takti ka jami kini ki winners jong ka football girls categories